Silkom, then Lokendro and this Balbir. They were produced before the Honorable Court today, and all the three accused were remanded to police custody for 6 days. Police had sought for how many days? Police sought for 8 days. Court has granted 6 days police custody. Ngaran mentah hangi habar jong ke SP office banyak kundu USP City Bah Herbert Kharkongor banyak keren halor ke jingtohkit ke bayadai bag jing syak pyniap Raja Raghuvanshi bag jing syak kem juki laingot na Pak Madhya Pradesh men shem tayo kumba pyntip hi ba mene ka district court kala ai kata ka custody syaki pulit ke pelong rius ni bakin tohkit ikini ki laingot ki benang syakem bag jing don kti ke jongki ban ya subut halor kani ke jing syak pyniap Raja ti kumbangi tip hi ka jing keren jengi bad USP City la shempa kata ka motif la ni kata ka jing tmu jo kini brio ki ba le kani kamsni ka de hoi kadan kata ka jingiaieit mo ke angle jong jingiaieit hynrei ki pulit ki nang yai tohkit ban lapsu kiwei ki benta ki be de bad kani ka kamsni la ban batai khandiat halor kani jing syakem jo kini ki laingon hatu ki don kti ha kani ka kam le snio do ka basdang ne hadin kani ka jing syak pyniap jong Raja em kat kum ka jinglap jong ni na ki kor ki bor jong kani ka teknologi mo ni penakam ngilap baki isai ya ka pla pi to ka pla ba la long kalong kari ka pla ka baki don gitu ki incriminating materials ki bakat kum ka disclosure jong ki accused person. Okay, that means gitu ki weapons gitu ka suloi ka bayo begitu ki ammunition hatu ki don benta ba kani ka jing syak pyniap jong Raja, how are they connected? Si kat kum ka statement ka bakila ai magiru kila ada disclose ang tu ba ka don gitu ka tiar and kidan ka pisaru tes nang tu ngila yo khandiat ya ka pisah ti it's a kalong important bhai kan ya ka you namar ba ka peni ba ka motif jong kiru ka long ba ki brio kila jan ka jing thumu ka basni kan Ti kadei shisha ba ka Sonam ringka bu Raj begini ki de kitmu ban pyniap se wei brio ban pass it off like Sonam. Oh katu kari kat kum katu ka disclosure ka jing thu jong ki ha ki por mengila record statement su ki ong ba kadai tang plan kan itu ko por ki ong ba in an accident kum to tadi kan sa thang ni ka bot body ba ka long kum to re that plan pada ka kham materialize kan katu ka kham long urlong namar ba ki reject no katu kan ki ong ba kam la long Ti kam tharai kan ka sulai be ki yo tharai ki mot ban pin urlong ni pyniap chakma ya mi kata te mi ti haba gai de kani ka motive la ni ka bale ki le kani ka kamsni ka dei tang na ka daw ka jingiaieit hapdeng ki katu ka jingiaieit angle ngila long sure ba hynrei kat bakanang yat ka jing interrogation ka investigation ru nginang wat lada ki don ki angles ki bakam shushu ki baki daw you baki kwa man pyniap shushu ru ngila man le kata ti hynrei kembang gila omah ka business angle hang tu ri don hynrei ngin ya kata pa ngi haban study shwa ki documents ki bangi don kum ki bank account statements kini kita kan na kalian juga bayang basem jong Raja kila ketpat bandon kanal ko test na benta ki bayang basem jong Sonam tu ki pulit ki nek kata pika kalong kum ni kat kum ka jing interrogate jong kila plati makiru fi ti kanarko ru nginong kum nu ka kanarko ru kam bakal keren mo kam long admissible ti ti jing sya ka tu ru ki ban hi mo Supreme Court but ka sa kawei ru ka dong kam ka tu ka ong si ka jing ai rai jong ki bakin le nam le kan mo hynrei mo ka tu pada dai kan kam long admissible kan pokot mo ti nadin kanin mentang ayo prangon in total bala plak kem dai dang don shu ki wei pidang ya wat ani pidang suba sing dang ya bi ka investigation ti interrogation statement jong ni ru ngin nang sim gini ki laingot ti ke ka makin penmi naki ke bakin kin yo na ka interrogation ke jingtohkit jongi den ka tangin salaman le ladangi haban kem ngin haban kem biang ngin haban phap yang spon do na ki tim sungi okay hatu ka Sonam ka ithu ikini ki laingot ba syak kem adian kat kum ka jingong jong kini ti kini ki bangi kem mantang laingot mo kini ki ibu don dealing makani ka bag bani property kini kim
ki ong ki pat itu rai ke Sonam. Kesuan sa aku tu ke flat ni. Hai ki shuan sam tu. Ti hadi makut ke ni ke 13 days judicial custody ke Sonam Raj begitu ki lain ke ai ke sinjam periksa kemat pada. Ingin sapet la ladang ni dong kam ingin simbiang police custody ingin lang ingin interrogate choi gini ingin wat choi ki jing mi na ka statement jong ki ladang ni dong kam ingin la ban sim shu ka police custody ni dang don ka ni dang don ke lat bagi sengir ni dang don ma bangin yo shu ya ka po police custody ni la ban le further interrogation kan Tu mak minta ki pulit ki dang yai beteng ban tohkit alo. Oh dang tohkit dang yai bis kemat.